Hakasngibu CM ke Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starul Khan ula lum jingelang ki rangba na sorsulong ula itu bula yo ki jingken jing dia bala ai du acting rangba snong ke mauba hakabala yo jing tip baka snong mauba ka khambun ki barjela ban ki trairi hakan ki jingken ki bala ai du rangba snong ke mauba ulong baka jingdon ki dur epic hapo kan ki snong ke long baro prahajar teli kadba ki brio bamdan epic lani ki kot kisla ki don kumba henry hajar nakaliang batita sulong gibriu lajong hakate ki jaka ki don tang kumba saus pangut berkumta kani kadai kemat ke don kam manshim khia nakaliang ke council kisnong ke district administration berkumjoru nak sarkar Pi benne urang ba snong mau ba acting rang ba snong jong ke snong mau ba lai ki malu malai ke statistik ba ka jing don jong ki priu ki bana ba hangte hapo ketika snong mau ba ka lalong ke ba palat daki bun sya ya ke jing don priu jong ki khasi ki jongi lai thu engi ba ki ba don ya ka epic ki don kumba praja kat ba ki priu ki bam don ya ka epic ba ki bam don kot don sla ki don kumba henry haja dengan ni ketika mat kapa ngihapan simkia amdai tang nakalian ka council amdai nakalian ka snong nakalian ka district administration nakalian sarkar hap simkia ini namar ba ki priu la jong te dan tang kumba saus pang ketika signal ketika mau ketika sign kapa kumki do ba snong kumki nong snong ngihapan pikir bahai